Penpai ki bahajing jong kasonam, syaki bahajing jong raja, ya ki jing ai ki baki ki la ai hagasngi ya tho jongka. Kublai shibun parlak bapilak pe ki video hakana ke channel, kabangi ai karteng kasi infotainment. Hagasngi ya tho jong kasonam bat raja, ki bahajing jong raja, ki la ai ya kita ki jingdeng ki bakordor, haga sonam. Bat kini ki jingdeng ki kot la kumno syaka khatsan lak hanrei hadin ba kila tip ba kasonam kadai ka basya keno ha ka ba penyap yo raja kila dawa ban penpai biang ye kini ki jing ai sngoba jongki syaka sonam mentaga sngi ki bahajing jongka sonam kila penpai ye kini ki jingdeng ba kini ki jing ai sngoba hagasngi ya tho jong kasonam syaki bahajing jong raja harengkat ke jingdon lang jong ki pulit haka rajendra nagar station habangi pai pat syaki bahajing jong kasonam ki bahajing jong kasonam ki klem tre ban shim yaki ki baki ki la ai nadu ke kali bat kiwe ki jing ai sngoba nadu ki jingdeng ki klem tre ban shim ya ki ke baki ki la ai ngamar baki ong bakane kadai karukom balada ki shim kalong persya kumju ru ki ong baki klem ai kum kalun hanrei ki ai dang kum kajing ai sngoba kum ta kim sngodei ban shim biang ya ke baki ki la ai hau raja bat ha kajing kasem jong raja hoi ki dang don ki jing ai ki baki bahajing jong kasonam kimpat penpai kum umanggal sutra namar kine kim don haki hari kidang don haki kti jongki pulit